kran po janga wang bahagan ga jamir po kun wat kelet ban khot ye kibriu syaga jingkelak ko bagin priang ya nga ko lang padim basimet kam siman ni kisngi nga ya kata kacimut hanrai menne kat banganang perkat ayungan kran ni kecil ke utrai kawan ke cipat siang po janga ban khot ye kibriu ban priang yo chisu ko na padim basimet ngila kran ni subject of pena de si thought dien Shpang kete bon ngila pendat yaki bentan kecil ke jumutrana du Genesis haru jing penpang lo boy hanrei ka we ke bentak bu utrai kwa han ga jamet kalong ban penem yaki tu ki breu ki maslap yo i ga jing penem ki pampat ju pliang ya utrai ji so meno kan ne ka kabu ka jongpi dan shibon ka ne ka jamet ki badan ha ka ne ka jaka ki ba utrai u khot ya phi shaga jing penem ai phi pat ju pliang meno yo ji so yem ga jongpi piladon haga kunhun balang hagi kunhun balang ba pher wat hani po kan ka balang ga jangi hanrei pimpat je syembat utrai bat pimpat ju pliang menu ji so ga yem ga jongpi kan ne ka ga ya ka badiang hon kan ne ka ga sngi ka por ka jongpi kan ne ka ga janmet ju ga jing ko ya pi ban pli ga lat kalati ba pinwan ati ya ga jong ga jing sho chisu bat un yo ya ga jing ga jongpi un pen ya pi un suspa ya pi un pelaj pi ga du yok ding ga shirkai un pelong ya pi ki kon jong ba ri tam hallelujah pen kre la ga jong ga donot yet ya di ga de ka kleman ka banganang kranik tim ka jong utrai yet ya di hato uchis kris udan em ha ga jing ga jonga hato ublai udan em ha ga jing ga jonga menungap dang yo chisu hato to em ga keteng jong ha ga kitap ga jing em la da em kan he ga de ka kabu siap ga japi wat banana ya ka hallelujah na to ikan ka subject na kri da jing khan ju gi kan thai hanrei mar ga de ka chiseng pa pa tang khan dia ma dia na tiak nan kran nan ka to ga ni khan dia na kam ta gi kan thai na mar ki dan bon gi kan thai badan na ga jami tu shela don hat ne gi sngi ki bangi pelong ya ga ji san but hadin kata ni lai shaka khubor ka badai lang yabro ki bangai iwe ka jingkhlan ju gi kan thai habangi kran ye ka jingkhlan ju gi kan thai ka mot ka jingkhlan ha ka bagan jamasim ka spiritual life ka jingem bagan jamasim nanta ka jingkhlan ha ka perkhat perdan ka jingkhlan ha ka jing soto baga jing champang ka jingkhlan wat ha ka met ha ka koi ka khya ka jingkhlan ha utrai ka jingong khlan ye ka chin ka jong oblai ba ka jingong khlan ha ka ban champang ye ki bagan jamasim kumaga sarkar India kala tau ye ka an ka bong empowerment of women ka chingpan ko bor ye ki kentai ka chingpan ko ikhtiar ye ki kentai u blairo namar ba u ito baga jingem ka jongi kum ki kentai kumang tindelingi kam klot bor ban yo rangba namar kata u empower ye ki jing kum ki kentai ru kum ju hallelujah upan ko bor ye ni Om tang ye kirang ba upun ko bor ngi ki kan thairo ko mang la kiran de ki sni bang ngim dai ban snorit man siem ngim sno dai ban om namar bang kham trot ban yo rang ba ngam man toi issue ni long ki bre ki ba man thoi ni long ki bre ki ba khadar haga khagi takmat ka jong ublai ni long ki bre ki ba ublai u yo ya ga ban pandan kamengi na ga ban ta ka buram ka jong ublai u pasle upun ko bor ye we ki banget ki ba atilot la ka jong ka jingem se utrai bat ki ba kloi ban ya haga jingalam ka jong ublai ka jing khan jo ka do ka met ka jongi ngila barwan ji sang hane ngiyo ikaban tadi man lagsi kapan klan jaga daga mer ka jongi henry habangi phasha ka bakan jamasim ro ngi nam lahat ban lat la dangi mlong ki ba bam ki ba di ya ka jingdi bakan jamasim ya ka jing bam bakan jamasim ka balong ka chin ka jong oblai ngi nama satya banong klan ha u dry shibon ki kan thai habangi phasha diksan sha daga ka perthai shibon ki kan thai ki ba trai kom ki army official kin rangba shipai ki nong yalam ki kin thai shibun ma ki balong ki nong yalam ha ki kun hon shipai ha ki ri ki pher ba pher kum ju mangi ki kin thai ki khon ke jong utrai
ngilong kita ki breu, ngilong kita ki army, ngilong ki minister, ngilong ki prime minister, ngilong ki president. Hake hima ka jong utrai namar balai ba ublai ula khot ini syaka jing tingkon ba penkop ini kata ka buram open kop ini kata ka ikhtiar haka GM ka jongi le tangkoi ke badan kam ba kata kalon ka ching punut por hake dijak ka jong utrai uwei puwei ubre ubarong syaka kam kulit ngamtip ka nomor ki batri kulit hana ka jarmiet dan ki batri kulit raksi ngam yu idan raksi agam teni shanang ra ndak si iwe do to baro ang atraki pulit haba kilay rungkang pulit kin haba training shua haba kilay rungkang pulit kin haba training shua amen deni am kin haba training batla da training kilanang kisa ai yaki yugi tiar ban pendengkam mangabun phiru kumju bangilong kita kirang ba nong yalam kirang ba sipai haka kenhun haka hima ka jong ublay ngidon ka mansyong haka taka training institute haka kijak ka jong jisu hallelujah ladang im syong haka ka kijak ka jong jisu ka training ground ka jong igday haka kijak ka jong utray ngila ya repeat ya kata nadu kini kisngin ngila ya ong siya ong ya kata ka kintil bangin syong ke kijat ka jong utray jisu matang ka ne ka balakan peloingi kibaklan ha utray ladang im yo ika training na utray ladang im yo training na umasim jong ublay nginamla banlong kikintay kibaklan nginamla banlong kiramba kibaklan nginamla banlong kisama kibaklan daitang kita kibreo kibala yo ika training na umasim ako jong ublay kibala yo training naga jinghikay ka chin ka jong ublay kilong kibaklan ha utray kung tangi dan kam hadu kata-kata utrai ngidan kamay pelur kambon kapor ba utrai kat bangin ang pelur kambon kapor kat tangin ang klan kat bangin ang pelur kambon kapor kat tangin ang klan namar umansim jong ublay uyalam yangi hak jing shisha baro habangi syong hagi gijat kijong utrai don shibon kikintay kiba sya ilang bagla hagi rambak kiba sya ilang bagla kiba sya pensyoy bat masya jauh kibat klat ka jimut ka jing perkat munsin kisya jauh haka jim ka jangki Henry yaki kintai ki basda ki kintai ki babiang ka jing champagne dan lele kinamla banyalam bakla shibun ki kintai ki bang tep ki utrai war ki kintai ki balangai ki dan ki breu ki bat klat ka perkat ka perdan kisah riam bat kisah pancak tiaw kacim kacangki Henry what I bakong ki kon kisah belengin hap hakani ka benta what I bakan longkong ta bat pi ki kon kin take ki jong utrai ki kon sama ki jong utrai dalam jamat pi kanan ja bat kacim kacangki namar balai bah utrai khot open emingi u airo ika jing start o ika jing champagne o ika bor baka jingla begin yang habani ki jinge habani ki jing penshoy habani ki jing yale habani ki jing sobha jing ka perthei bat ngilong ki nongcha ba ki breu ki biya bat utrai anam dan balak manuru ban penkelan yaki ban job ika jing ka jangki namar ba utrai udon hasanda ka jing ka jangki bat ba man simo ko chuglai uhi kai ken ya ga GM ga jing iwe iwe haka shiti ka ba ashi tamati choti mati ga lanong ka balai bagat khat ka Henry ka chin jamlai ko ongom ne namar ma jong kine long kita ka parsian shiki yeng bat ki ya lamrau ki kim thai ba bi ba pen ki khyari ki pop ba ya lamno ki burja ki jing kwa sat ki kim thai ki ba bi ki sha ya lamrau ko ki kim thai what I ba pin long ki ba bi ko ki samla kan thai what ki kan thai ki bala shongkrim ki bala don ki tna ki ba don ki khonro ki dang syariam hakini ki boy tap ka jong setan bala pen ki khiani ki pap bala ya mrau ki bonjat ki jing kuasa tak no ka ba social kai aba ka chin jom le ka kren bale ka kren kare nama ba ka jaken what haki breu ki bala ngai ki ro konjo
Hanrei to ai bakan ni ka di ban long ka chiki kai ka jim jongi iwe ki KYNTHEI nado ki sanla hado ki baladan laki kon ki bala kamsan ki bala kamrangba dungin sonto ya kane bangin nam longjo ki KYNTHEI ki babi hanrei ni no ki KYNTHEI ki basta o setan unamla satya ban jong ya ka jingim ka jongi haba ki KYNTHEI ki long klan ka yeng ka sember kowe ka klan ngale ya kran ni kata ringan repeat dia hagan ka kleman habagi KYNTHEI ki klan habagi kmi ka klan ka long yen baro koi ka long klan ki khon ki long klan ha utrai ki khon ki shagriya utrai ka no ka long yen ka ba klan ka kmi me yi ki khon ki ba long klan ki ba yat bet ki ba job habagi ka joki nela ngi kimi ngi tolak ka long ka chindok ka crowd yagi yin ki sam ke jami wat ka balang ro ka jing klan ju ka balang ka shong ha ki long ye long sam ke jami la ki long ye long sam jing ki klot kum nung ila kan pen mi yagi khon sama ki ban pet ki ban ba ya ka buram ka jong otrai na ka ta down it don't come kum ki KYNTHEI kum ki long kmi ngi long klan ha utrai but Nadon ya gaji klik ke bakra kum ki KYNTHEI hak yin ki sam gaji kum juru hak bala Nadon ya bentah ke bakra ya ke bentai ya ke kam gaji utrai bentai ya khima gaji ublai lari ngi ki KYNTHEI ngi tlat kalong gaji duk ke bakra like no satang lari ngi yo iki long pa ki basta ki shampang ki badon ya kata gaji soto gaji bakli ya ke yin ke sam Hanrei ka long ka ba fakin kot kat ka jinglong jong ka kmi mar ublei ula thau pang ngi ki KYNTHEI ya ka bangin la ya ka ban long balang sani haki a baro na ka ta ko ke para KYNTHEI I will try untuk kui ka jim ka jampi aba pilai nang ne gin perkat lang long ne am ka KYNTHEI ka ba start lang long ne am ka KYNTHEI ka bala bantai yela ka jong ka ye ka change lay on ka KYNTHEI ba start ka tay la ka jong ka yin hanrei ka ba be ka let ka la ka jong ka yin da ki jong ki ai bi no ki KYNTHEI ka ba start ki ba da jing champagne ka ba biam ba shong ki jak ka jong utrai ki ba shong kan hak ka jing yalam ka jong men Syiem ba khoi bangin wa ka khat ka jong oblai bangin long ki ma klan ni dam kam i wei ki bangai baro ki bangai i wei Naduki KYNTHEI haduki rangba sama kena bacarang haduki hap ki berit ban long klan ha utrai ngi dan kam ya ka ni ka wei bangin Syiem ya ka jingking atya ka jong ublei baro kani ka chin ka jong utrai ki ba video snow na ka por kani ka chin ka jong utrai let's sing ya type and snap ya ka hanrei ha ka ni jamin ublei ukwa ban penting atya no yo wei banget kenang bangin ya nang ni syakmat ngin yai kum kinang job hallelujah ngin yai kum kinang job ngin syak job show la de bar shika tani syak job hanrei Nadon nang ni syakmat aba pite mi ka tin ka jang ublai pin yai ken ha ka ta bor ka jinklan ka jong utrai ngin pa ka chiti shiginong Ephesus nagalanong ka ba hanriu Nadon ka khat to shipau hadu khat pra ngan Syiem point by point yakini gi khat khnang bakan long ka ba ngin yo lot yaki point baro ngan puli khendian Ephesus kalanong ka hanriu kat khat ka shipo ka khat pra ha ka wai no tolong ki baklan ha utran ba ka bon ka jing klan jo to king no iga jing atyar ka jo oblei baro ba phila ban yang persha iki wi thap usaitan na ba jile jongi ka ka snam ri ka do adrai ki himai ki bor iki no sancha per che jo ka jingdom iki jing bomman ba ka jaman Syiem ha ki cha ka bne ka tma ka janga ba chopi kam de tma ka ha ka do ong ka chen ka jong oblei ka jingile tma ka jangi kalang persha yaki buta usaitan o banget o dankam banyale tma mana ka si ha ka chen ka jangi yo pamri banget usaitan ung kam bala malak long pa jong kenal bala ngi padon yo kres ha ka jen ka jangi ngi pat kelag bamon ngi pat plan yo utrai ki sugna pane mashimat ka jen ka jangi
Usetan ong ki jong ha kini borokot. Ngak slide ya kini. Kin em kat pakimon kin le kat pakimon kin nyat ke bagian hagaba kadu ndala biak. Nyalam ya ki sudah cepat ya. Kumbalong iki siang ke bangiri heying, iki siar ke bangiri heying. Dan ilap sapan snat. Ay bamha habala biang kepor i odok yaki. Usai tandro kunjuk. Yaki bang day ki jong ublay. Yaki bang day ki khon ke jong ublay. Ki bai ka kerten jukip chal tho ka kita ka jim. Kita kira ki jong usai tan. Bagi om ki long ka bentah ka jong. U aksalay ka por bon shim ka jim ka jong ki. Udan ka bor ban shim ya ka jim ka jong ki ki breu ki bang padon ya utrai ha ka jing ka jong ki. Nama kiri ki jong usai tan te. Ki patay ki jong ublay. Dan artli ki hima. Kahima ka jong ublay. Ba kahima ka jong usai tan. Hakanu ka himangi don, hakanu ka liangi don. Bang minam laban king atyar yela de, lamdang yela long ki khon ke jong ublay. Minam laban king atyar, lamdang yela enroll yela de, hakata ka battalion. Lamdang yela enroll yela de, hakata ka kanhon shipai. Minam laban king atyar. Ngaderiu ngadek riu pai ba, pilih ki riu pai ba, pinam laban dek ceka sorka, ban ong yu rang ba shipai. Ayang ka sulai, ayang ka sti, ayang ka JINGKHLAIN, ayang ka kata white mangan king. Nam ay namat kim ito, nam dan dari ko kenais sing kita. Ni ditan hadu bakila enroll yela de. Kila lay training, kila pas si ka training hanta sa ay yaki tiap kita. Yaki sulai sa ay yaki atyar barok bakila ban tandang kamkay na markata uway barok kimpan pamadon yaw Jesus Christ haga jingim ka jongki pinam lak satya ban yo yakane ka jingking atyar ka jong ublay barok in pai wot ka beneng kong ka tin jumlay ko ong kumne. Nama kumta tu pin Syiem halade kata ka jingking atyar ublay barok bapila Wanniang yala kata ka si ka basniu ban habala dap ike barok Wanniang scam tu yeng pina markata bala panpo ya ka sengkai la deng bel haka sengkai barok kisherang ki deng bel waki Kyntiewbor ki deng bel ki kena skol begini babi pong uniform ne i kita ki bang dai shiriang ki habdeng ya ubel ban pen scam ya ka patlun ban pen scam ya ka skat ka jingki bayok ha kat penskambay ka sengkai balapan po ka sengkai dakain daga jing shisha kabamut bangin yad haga jing shisha ngi im haga jing shisha ngi kren haga yaga jing shisha manak si haga jing im ka jungi uchi sukran ng gospel yanis nang ka product for life arong but pinyo ito yaga jing shisha baka jing shisha kan palaydut yapi nangta uang ruh gospel yanis nang ka katsal ka ban riuong nga ubalong kita ka lenti bagajing shisha bagajing ende nga uang ubalong ka lenti ka jing shisha bagajing ende lada Jesus Christ ubadana ka jing gajungi hamno ka jing shisha kan don hanga badapi nginam laban im haka jing shisha nginam laban ya ka jing shisha namat uta ubadai ubad shisha padana ni menjengi namang impat priang je kabaan bat balaking ya ka jing dashadem kahok balaking ya ka jing dashadem kahok kadan kata ka breastplate ka jing dashadem kahok kahok ngan lengkot markapor ka kaki ka hok ka kren ya kahok ka jong ublay om dei kahok ka jong hi ngim dan hok na la ngim aban yang khmat jong blay ki hok ka jong hi nabaga tin ka jong blay kong om dan ba hok om dan weiru u isayaw ong hakalan ka ban rifu saw ka khot ka ban riu ong nabangi barok ngila kalalong kum ubang khoy bagi hok jong i barok kilong kum ka jan ba bitet ki hok jong i barok kilong kum ka jan ba bitet haba ka bitet hatu ngi dan hok si dan nu hok dan weiru ngi yo e ka hok dakano dakabanginget how Jesus Christ ukun jong ublay ka shitish ki Filipi ka nang kabalay ka khot ka Kyntiewbor ko ang ni batan Syiem yang hau ubam dan ka hok ka jemahi kata ken ka mana hukum henry kata kepada ka jingai hau Chris
ka hok ka bana ublay da ka chinget ngi yo ya ka ni ka hok da ka bangi ngai how Jesus Christ o kon ublay da ka bangi ngai ba ulong unang panem try na ngai ka melong unang panem pen em ya na try na pedang ya me ko unang panem ba shimet ha ka jing em ga jungi ngi yo ya ka ni ka hok ka ni ka righteousness haka jim ka jungi na do kasni bangi pedang ya uchisu na do kasni bala kapat ini syaka hima kiblen dan shibun kibre kiba pedang ya utrai kikhamyo dan shibun kibre kiba paduai na kawi ke jesem syakawi ke jesem ban pedang ya uchisu kikhamyo na tagada kisak kumju kaklam kala ke jungim nela da pila yo ya uchisu haba pedang ya haka jim ka jampi kan jim jampi kan keladur kan kelak kongpong kan kelalut na dong shadong na kata upol ukran ka shiti non koren ka baar kalau na ka san ka khot ka bakan yoko kong tala da u udah na kres ulong di tau bertemai ke barim barok ke la duno hakmi ke barok ke la jelong ke bertemai haleluya kata ka de jim pedang jung yu Jesus Christ badai kata ka klemat ka ba utrai habang ila pedang yu ula ai ni jim ka temai dari kata ke kalimat ni yoban kok yang kita ke hok ke jong oblay ha ke jing em ke jongi bat kong ubangai ngine bat ya kali ke jankop juga hok ke jong utrai ke bau ai ha ke jing ke jongi balai ni dan kam ya ke jing dashadam dan ayu ke ikat dau menghapan da ya kata ke jingka ha ke shadam ngite pa syabo jangan ke shadam kidon ki organ selalu kita bentar kemet jungi ki badan kami udah nu klong senang nangka udah nu donut udah nu klai kiran ki organ sekejungi ki badan kam haru kata ki bentar jo ki jingim ka jungi ka jingim ka jungi ka dan hakini ki bentar syapo jo ka syadam na kata ka dan kam ban king atiar kinang ban setan unang ban job habo siap iki khnam kan dei hata to ka jingka ka bamot usetan hu yelegi kan no upet chani uyu ire chakop jakho ka utrai per ko bangi wa ban herkra wa ban perno na ka jingka jangi bale namar ka khet ka doknor ka janga ba jampi ka khet ka jang utrai kali ka khet ka jang utrai ushong ha po janga ba jampi na ka ta dang ha ban ya da ya ka shadem ka jungi da ka ta jingda shadem kaba usetan unamla banjok ya kasim ka jungi namar balai bo Chris usong hapo jungi o Chris usong hapo jungi ka shiti shunam Ephesus na balai ka thot ka bakhat nyo ko ongkom ni ba o Chris usong ka jingai hagi donut jompi usong ka jingai hagi donut jompi habang ingai o try jisun ngai milong mo nang penetra ba habang iplyang yu usong daga jingai hapo ka donut ka jungi bat na kita kada lala u Chris usong hapo jungi nginya pai kalau kumno ka donut ka jungi kay bu Jisu ukran naga gospel marches mo ka bakatsan dat khot ka pra kat kanai ko ongkom ni hare kita ke ro ki ba mi no an centur ki mi naga donut kita te ki pendingit ya ubreu naba naga donut ki mi no ki jumat baman ka ba penyak kaba kem kaba KYNTHEI kaba to kaba sakhilamner kaba kranbai kini ki jingong kaba srio ki ta haga donut chong ubreo ubampat priang ye uchisu hanre haba uchisu le po jingi kini ki haba pet namarba utha ubadan bor baro usyong hapo jingi da man simokoi amdan jaga ya kene jing sne bu jing baman ulawan mau ken but habalawan mau usansha upalang thamai ya ka jing ka jingi ka banta ka bala but ber phong chuti hala ki kja daga jing lagloy ka gospel ka jing sok phong chuti hala ki kja ngathai barak wan hani pi phong chuti amen rakti bakal phong chuti na mga phong namra rakti bakal phong chuti wan jese ngami i dan bara barakat phong chuti amen dia kan phong chuti la fin pat phong chuti de la fi kan phong chuti wan hani de ngakwa fi de ye ni i
Nagai barang ifong cuti. Amen. Habang amen kapag menjur. Amen kamot kan longbong ta. Di barang ifong cuti. Kertin jeblay ko ang ban pong cuti halaki kijat daga JINGKHLAIN ka gospel ka jingsuk ka bakren ya ka JINGKHLAIN ban sakhi shiki wepat. Ban plagi wepat eu Jesus Christ. Ngali asnomene kong le. Kung nabi sakhi eu Jesus i wepat. Ia pagi wepat, iplagi wepat. Bah kibreu kinyo ya ka jing panem. Ka jing ilap eu Jesus Christ ki wepat. Ka kren ya kata ka cuti bagi pang. Na mau Jesus ah. Nadu ko menakong buka ki samrang. Ban pang ye ki cuti. Udan ka man pang ye ki cuti. Jesus ropang pang sandal. Ubangit baro. Ubaladan ye utra Jesus ka jingim ka jaki. Udan ya kan ikan donut banyak lap pagi wepat. Kerjin kecil belai kong hakas kisam ki apostol kalau nong kamen kong dekat ke perang. Oh hendak punya diang ika bor kalau wan aman Syiem ko yapi. But pilong kinang playana. Hadir salam pada Judea, pada baru pada Samaria. Hadir bakut ke partai. Day in dalio diang ya ka bor aman Syiem ko. Menehani jesen ka ba argon lakhat ban priak ya ka bor aman Syiem ko. Hendak lada pimpat diang yu Jesus Christ. Pinam diang satia yu mesti mukut dalilai. Nak kata kadau don bun ki brio ki belit nan diang yu mesti mukut. Namar pimpat diang shua yu Jesus. Kinam pat yu diang satia. Kami gede Jesus yakin ke jomlai. Ban yu diang yu mesti mukut dan kaman diang shua ya utrah Jesus. Badai nak gina diang yu Jesus. Ngini diang ko yu mesti mukut. Bad habang na diang yu Jesus. Bad yu mesti mukut. Hangtangi sanang ya kabingin la ban yalap ya ka gospel syaki wepat ban sakhi haki wepat ya Jesus Christ ka kitab isi ya kalau nang san po am dekat ka banyaw po ang gumni akan no be tanat halo ki room kilo ki slaja chota buya thok khana oba panbana ya ka jingsuk oba ya thok khana ya ka jingpha oba panbana ya ka jingpan em oba ong seyon ublai jongpha usansha oba panbana ya ka jingpan em di ublay upan bena ya ka jing panem nanta krasa pena shimro ekasti ka jingat idan kam ya ka jingat ka wei ka jinglong ha ka jimjungi kasti ka jingat bengin bat syahmat lade kiwe ki som da usom kinamla ka som namar bengin da ka tu kas sti jung ka badan hakati ka jingat ka treki kamba kajingai ke Pyndengrei igi lomba, kajingai ke Pyndengrei igi jingpang igi jingsidam igi jingai igi jenjang ke jingket ke bakia, kajingai ke Penlibro igi som bameding ki jong Obaman, kajingai ke jong abajampi kamdei kabarit, lalu kajingai jungi ke long ke basatar ke long ke long shisha ke bateli malan wat karit ke usmai terso, hadrei ilaban Pyndengrei igi lom. Ban ong ternaru sekadariau kan long kata kadai ka ka ba ublay o ay hangi ya kata ka atyar ka ba kran ka ba klan ka ba long ka jinget ka ba nginginget ken hautra Jesu ngi kamba ko Jesu le ban ukran ha gospel masias nong apwe kan apwe kong ba shisang ong hapi le pidan ka jinget ba piso atatien pinam le tang ye kata ba le to ding dibor bu yapno maryatim u Jesu yapno hadin asil sila ang balang PQ lajak stay kisla pi kerana dijingat o ding tubor o yap na o blay o ang habing ipash kertin ka jong dry naga thot ka ba arfuan bagi ki ay barok kan mo finbana ka daga haga jingduay daga bangat pin pedia ipan daga jingat habing ilet haga jingduay khamat jong dry habing ipan daga jingat ngin yo pediang jaga ta kabangipan ngidwai ke jingpang karya ngidwai na ta ke jinge ublay ujuba ngidwai na ta beneng ke barang ke ke jiaseng ublay ujuba usoi ke deni ngila twai ke jinge shisha ban ublay na le ka kamba ngin pulen na shish ke hebrew la nang khatwai ka ai pusa kila pele ke bor ka ding kila lat ne ke seti white lam haka jingklot na ay bor ki kila nang yo bor haka jingele tma
Kila penpet yang iki pajapom jigi nongway. Iki mau yu Shadrach Meshach bat Abednego. Habar tap iki hagal warding. Naman bagi yang scam klemlen ya ublay ki klem money ya utu ublay hagato ka madan ba penyang daus ubang tiplay ban kila yang scam ban habat kila yang scam klem dan ya utu ublay laong ba la bread ki hagal warding hamde kila chop na paki kading kam sanala ban ding yaki wat ki jan laong kim shimla uding ka shitish ki hebru ka khot ka banreu ka ong hanre klam ka chingai mlaban pensnobha ya ublay klam ka chingai ngin mlaban pensnobha yublay nak ta daw ngi dan kam ka ban king atyar galade daga chingai ka baskam ba ki lomba ki kimriya daga jam ka jongi bat kata ka pensnobha ya ublay ka basang to shimro ya ka jing dakli ka jing panem ka helmet of salvation ka helmet kinongnya kali arpijat barkhoi kidon ya ke helmet bandai ke klik balai la jama ke kelan la de jama ke baur ubrim nongkong najrong ke skuti najrong ke bai nongkong ke klik tengkok samadan bat na ke kadau kidon kam ban phong ya ke helmet la de kim phong helmet ke hasot kin shapan ki pulit ki yara sot ka ke yara pan bor ki pai ba musayang thai ban phong helmet kulit kem pan yara mag jingbiet ke kibreu ki kulit hapan fan kim ban se oi shlong la oi jaga sai udot ke helmet babat na ti phong akli bang dai la jang ga jingim hamda pan bor ki wei rei ke tin jumle kam kren kom ta idang kam da de ban Syiem wong ke Syiem yang ta ga jing dakli ke jing peningin hapan Syiem man snobha ngin de Syiem da la de bandai la ka jong ka jingim bagan zaman Syiem baro ki breu ki blat penem ki dam ya ka neka jing dakli ya ka jing penem la khot ka jing dakli ya ka jing penem la khot ka jing da jong dakli kumba uwei pui bangai udan kam ban yalet ma halakasi ngim hagani ka perthi ka ngim halakasi ka manan tma ko ki khon ka jong oblai kadai kemarin cuma bangin hak belet cuma persyak iki bor ke jingdom gomor la pulih mentah lagi khot ke syakmat nama kata ni don kam i wepi we ya kaban Syiem ya kanika jing dakli juga jing penem ka bamut bangi dei ban yo ya ka jing penem ni dei ban don ya ujisu ha ka jing ka jungi ha bangi don ya ujisu uda ya ka jing ka jungi nakanu ke jing jat nakanu ke jing mesam nakanu ke jing thang nakanu ke jing sose nakanu ke jing penjat yangi usaitan la takti yang abadi pi habangi long ki briu coba utrai ula penem ya ke jing kum ha ka kli jongi ki dan ki bentang ki badan kam tang ka jabe ki khmat ki jongi ki dan ha ka kli ki skor ki na ka kli ka sentur ki dan ka kli ka khmut dan na ka kli kita ke jengdang kam la dalam majno na ka kli wat ya ko brim itu shu udeu une namari ka dur jona bat jompi la itu na ka dur khmat jongi la yoi na ka dur khmat ngitu neuta oita ngitu ki hajar mot ngitu ki dia per iwe pat na ka taka down ni dan kami ni ka jing dakli iwe pi iwe ki bam pat yo ka jing panem ha ka janmin urong no siya ka benta ban Syiem no ya ka jing panem ba utrai ulong ka jingka ya ka kli ka jongpi ka shiti ka nongkong ka tesni ka lang ka basang ka thot ka ba prakong han rei mangi habang ilong ki jong ka singi tungin ya long atkan ki ba pong ka jing ya da shadem jong ka jing ya ba ka jing ka man ka jing panem kum ka jing yada kli ka jingkerman ka jing penem kum ka jing yada kli pi ka jing penem ka bangingi don hau trajesu ka bangingat hau ka dei ka jing da kli jonga ba jompi kum ki bangai ka ba henriu tu ship ka wait lam jong men Syiem dengan pulik dia nane tu Syiem ro ika klik ya ke jing da klik ke jing penem to bat ka wait lam Syiem ka balong ktir ublekan tunginang lang ni ka klimat bat ka wait lam Syiem ka balong ktir ublekan
Menengil keren Siapang ko Syiem Bay wepi banget Idan kam Ya ke jingpan selek Syiem Lam da kong tangin lam lang klanyo utra Habang apasya ka ni kabantang Bon Syiem kong kibriyo kong kibanget Teng-tengi bakla Ban perkat Batang ke jingpan selek kalabiang Nray em Kakchenjiblay kam ong kong ta Kong to Syemro Ya ke JINGKHLAIN ke JINGKHLAIN bat kawait lam Syiem bat kawait lam Syiem kabalong kakchin ublay kakchin jong ublay kadai kawait lam jong Syiem uta Syiem mabasyong ako jangi bela pdangi o haga jingem ka jangi o trala pensla yangi udang kam ya kakchin ka jong ublay haba ngi ki bangai idon kakchin jublay ako jangi Syiem jublay uyarap Banyalek na kabanta jongi, da kaba open dan kam ya kata kakchin kaba dam hapo jongi. Kumno ka jang, kumno juhikai berabot. Bahabang ilay chika jing duay, lahabang ilay persyak kibor ka jing pang, kibor gusto ni duay kibor papang soy. Ni hapan penbena ya kakchin ka jing oblay. Ngila doan ni ka jing penslet. Ring hapan kren da kakchin ka jing setan, kakchin ka jing oblay ko ongkom ta. Kakchin jumlay ko ongkom ta, kakchin jumlay ko ongkom ta, ko ongkom ta, setan ngilong nong Syiem blak syarem, mela syak ni igi syabi ni kedujak, ke syibik kedujak mentah kita nak utara Jesu, milong ubom dan bor ruhem, ni Syiem nak kakchin jumlay ni keren, Syiem jumlay nepok jungi, ladang ngimdon kakchin nepok jungi, ban benar, ban pronounce, ya kakchin kajang oblay. Syiem jomblay la ruem dan kakti sudah udah nama bagakchin ka jomblay de ko white lam Syiem ko white lam aleng city nak takata nginya rengkat nginya idan kam ya Syiem ko unya lam ini uya lam ini kakchin ka jomblay lari na kakchin ka jomblay bun ba ki brio Lakin mahal kisnem ki manswa. Barang senang ka balang hangni hepo. Nongstoin. Shibon ki bigi apdang ya Syiem akoy. Handa kila kul mar, kila nyamur, kila kul mar, kila bed, kila kul mar. Hado kata-kata nomor belai. Usitan udah to yaki. Nomor bakim padon, kakchin kacok belai. Nak kata-kata. Ban ong try, ban slek yang kalong ka ba mensao. Ladangi ngilong kibri kibacayuk an play kakchin ka jomblay. Ladangi dan kakchin lis dang shu anak kakchin ka jomblay. Apa Syiem uwan rengkat baka jinong scam baka jing serp champang baka jing soto baka nongrim ka babiang ka ngingiyat man la kasngi haka jing lam ka Syiem ko jong ublay. Ngan pulin gospel marches na ka saw gud ka saw nyaw shipo to kamanam slam nganam puli ngan chupan mau yepi kai ka bajayo Jesu haliam da Syiem shagri cloud ban shoyo du setan rudan na kari cloud sa pos ni sa pomi but habal slow time long go setan on shoyo setan ong la tha Jesu ru ong la tha nganam puli kan slam lapat shoys game say kama aro setan ong la tha setan tiba kakchin bisa oleh Jesu ong la tha ukut Syiem yaki eki khat Bible dan lepah ka testament kabarim Jesu ujubab yo setan ngala deban pulin reka porkam sya light tali ki jing pan shay agar khat ka shipauro setan lepan shay Jesu ban mani dem yo Wangan ai ni ka pathai baro Jesu ong la tha ba men mani dem tang ye ublay ba tang ye uhi men shakre laga Jesu dan tin ublay hapo jong kumno una banyale yo setan ulaban shadat masuk balay baga jingem juni ki bagay bunsin ni kalon ni on ni ha haba ka wan ka jing pan shoy ka jingem ha ka wan ka jinge haba ki wan ka jingele ni ma baniyang balay
mat dan kecil kacang oblay kapas chongda hakacin kacang bengin jubab yo setan bengin jubab yo jinge bengin jubab yo jinge le barok kibawan kecil kacang oblay nak kata mensi makoi utrai hakacin kacang uya let nak benta jungi ai boringi bengin job iki bor ki jong setan dah kecil kacang oblay kabadon hakacin kacang ngan polis sekali khat hebru lenang besar khat kabakan arm omni namar kecil oblay kalong kabem baka don bor baka kamnet balika nogo white lam aling city baka pay hada ko beklat ika jingem balika mensiam iki mat balika clenching ro baka bishan iki jingmot balika jingtmu ka dono kata ka day ka ktin ka jong ulai ka ktin jublai kalong ka ka don bor ka kamnet balika nogo white lam aling city nangta kaba pay hadu kaba penklat ya ka jingem bat ka mensim ka no ka JINGKHLAIN bor ka tin ka jong ublay nangta ya ki mat barok ni don mat kamat kho siu mo kamat kho siu ki mat kti ki mat chimpria ki mat tomboy ni don mat bon ki mat ha kamat ka jongi hadu ba kata ka chin jublay ka tri hidu ki mat ka clenching ro baka bishari ke jimut baka jitu ke dana kata ke ke jim jumble ke baklan ke nep ke tanbor ke im nak ta ke dana mar baka long ke tanbor ke dan kami badepi ban syiem kan ya ke jim ke jumble kenang bo musim jumble bishong ko jungi ula but I ni ya ke jinja ha ke jingi le thama ba man le si kaba khadu da kaba duai halakasi da jingduai baga jingkerpat baro ha umensian da kaba duai halakasi om dei tang shisien shita yo won jese om dei tang shisien shita yo ngi duai dei halakasi da jingduai bat ke jingkerpat baro ha umensian pi ya jadi zengkap de habang iduan ngidan kami ang siya makot nakasakit dan kambo wui banget untuk dia ya ang siya makot haga ching kacungi mana kasi kacin jumlah ko ang duai kem dapot duai ro ha ang siya kasi tigi tes ni kebanang kong kalau nak basang kanyaw ko ang duai kem dapot nangta karom lanang baprat kot apun ri ko ang kono kung judi umas siam ro yara blam ke jing klot jongi na mari ke ngi duat ka bande biang ngim shu na shisha uta umas siam hi ukarpat ta mata jongi haga jingut hir ke bang na ang menai kong le je sai ba ari om tong ya duai haki tli ngi duai ha umas siam i ha ngi apne ngi umas siam ko ngi duai haki tli ngi duai ha umas siam pi umas siam jumle u ya rat jongi ha ngi shang ke jiduai sha jongi kaba ingin sidoi blak lak sentuh jungi dekat klik jungi teng gimla asyik berdoa ngem kan mau syuk berdoa ke ayo ngi shungam mesin isu syan mesin isu doa itu bat mesin jumble ula lek keleng ban pendak ira tak cing doa ke jungi hage cing hir ki pong ong kan no ka so tiang habangi yat hawan sen be jong utrai berbiar rap ke cing ke jungi bangila ban pendak ke plan ke jong ublairu dei na mar bangidan ya umen simakoi hage cing ke jungi balai ngidan kam doai ngin pule naka gospel martias nam arpun rid khat subway kabo jisu ukran haka perke semene ya upetras u jacob o janis ki parlok ki bejan jo ki badan haka taki ina sago ka jong jisu ki best friend ki close friend ka jong jisu u petras u jacob o janis u jupan pau haki ki bari amagi khat arngot ki ni laingot ula jet ki bakam kerpang ki pelok jo u yalam suka perke semene namo soto baka bakut jo ka ka do kala point atat ka unsha ya ki jing tonet ka shirkai wala lecture perke semene ul yalam ya ki om je duai na ka jonga amen sit jonga ka pisah ka saya uang u yu in te ka ting na bo ha ban shi ula wan shi ka perse u bre la pha pan pen imi ka perse ka chat ka baran u jisu to u bre ha ka do ka manga pi la sho upan taringi kren ben u so si habo pai je ka dik na
dua kemacam untuk pa bahagian kau pa. Ada long kemana cumi. Ay bagian ke kuri ke keren yang kecilnya apa ketik na. Ay bagian ke kuri ke lain no na. Ray kau mangamon ko pa. Ay long kemana cumi. Kacik tang ko pemlabat Baka takas ka mamit na ulo kalau long kong kasnam. Kalang kong kasnam baka jauh madam. Maka ka clown. Kali ka per. Kiran kinyot idan ki mau dan ki dia. Hang tak kecakang ka bekerja. Uya ya kajing syirke jo kajing saaf na. Pek klem pop klem jing dona klem jing bakla. Badai hang ni kan habal duai lo. Ulan pai shila ki ding sana. Uya gini petras win sok iya tiap. Kim la kara ki khmat jo ki kim la pe. Jisi ong wa pila bani apa ngasipot. Tu syarai tu duai. Bin ang let shira ding pensyot. Kapan sim tu pika smart mereka dok kata. Syarai bat duai. Bin ang let shira ding pensyot. Ka baca. Lai sin lai wat lo ong halo lawan ban pe yaki. Uyu bagi yo tiap. Om to nang tiap to nang chatai. Hak mi kapor. Kerja. Hak ban engkam no yo kun hak ban naiti no yo kun ubri hak bapa. To nang tiap nang chatai. Uyu ke jimam hak ke joki. Uyu ke jeklap ke joki. Uyu kita kacing banan cakap ke joki. Om to nang tiap nang chatai. Mudur. Lagi perlu baik jangan baca pikong dua dalam tu mata cakap macam cara kendor jenis kumta rengi kumbom saya ngikmen ngisnobha ngim dua enam tajam ki ngimpen kita kacing smolem yaki katno kita jisu baik kadano nak tanya om tu nang tiap tu nang catai but marsmi nak ketper sebenarnya om belum disipai kelawan. Bagi sum lagi wat lagi dalam sana kapor kalau adum. Bat hangta lakem ya ucisu balai bagi dan kaman duai dan cawai. Bagi nam ham syakit jin percaya ya ucisu. Kaman siap sisa kasman iko man syakir yutrai mereka dok tiga keluar. Kedok katan kikam jungi kitan. Kimabon ki kita hendak dok kebangingi dan kaman lek kitan ngingi hadu kata-kata. Kikam cakap Kicing percaya kibun kicing kibun ki habis ingkajuni. Namar kata lada ngingim duai. Inlet kicing percaya. Ngayui batang. Tang shipang tang kumlasai. Tang ada tukajo kamit. Habal yalam yu jisu hayin upila. La yalam kicing bisal. La yalam hagi kita ki kirang pak lengdo. Habak kentei kalau om. Yo petras. Hato mamir unde uwe ya budlang ya unde jisu paong ya kubri ulen ya jisu hanta tadi balai jisu on to shy to do a let checking percaya kata ada jadi percaya banlan ya jisu batang ngam ito yo lai sen lai wat ulen ya jisu mariami nakakperkat stamene ngamar bo klemwa banduai ban panchalai Koki kun ke cukup le. Dan cium jangan macam piru ada ngimlang kita tu cara bagi berdoa. Ngina melapan yam habreng ke cium percaya. Kasih ti rong dalam nak berperang kot ke belai punya ko angkom ne. Henry haki barang ngijak tiaw do ta balai jadi. Ngijak tiaw do ta balai. Jisu lai jak bagadi pna. Ulam mipat la kiu shabreng. Habi donyu jisu haki cium kacungi ngijak tiaw ke. Do ta balai jadi balai jak do ta jungi halor ke dipna. Haga jire tma ke jungi mana ke sigo ki kon ke jang oblai. Ngakan mau berbor ba ngiji kren shupang kumno bangila banyada yaladi na unong shur. Nenga snoltenat ya kan ikaw way ka kien. Kaba dan kami ni kat pangan snap akiri si ya pang ki kuwar sa pang gelet tma ta Ukraine aba ka Russia ka gelet tma ki Ukraine kini ki stuck ken jongka tma kila ken take baki ong batang artiyo kila ban capture yakal ya ka Ukraine tang artiyo kila ken kila nyo sting hadu kata ka Russia ka Rika maklanbon ka Ukraine ka Rika baritha ka Rika batlatbon yung tang artiyo kala biang ban job
ya ke Ukraine Henry habagi pai menta lakat no sngi la poi malat nyopau atam nei 48 job ya ke Ukraine balai kani ko we kata kalong ke Ukraine kam shim batle tang ban chu defense lady Henry hagaktin parang biong learn to be offensive not only defensive ngim dei ban long ki brio ki ba syong yana da state yana and dei ban long ro ki brio ki ban lentor ban dei thama hallelujah jarja hin ko ai thama ke Ukraine ke terbaik persya ya ke Russia ke siap baik dei top dei man kan lo ke jot ki kali thama ki jong ke Russia kan lo ki tang ki la jot kan lo ki aeroplane ki la jot kat no kitia semua kelajar namar bakai Ukraine ka penentang da kata kapoi da ka offensive ka mot ka torbe ke yale baik ndai ta baga shiada ka jingam janga ba jang piru persya yo setan ni dan kam balong offensive not only defensive ngim ta man shiada ndai ngiro ngi dia tmai ki bod ngam da ban sei no ki brio na ka pongki ha ka patai ban hiat mai ke ma ka jung setan ban sei ki brio na ka jingya ban sei ki brio na ka benti pokrom ka jung setan ban pelat ki brio ban yala diru kum jo ngino ke making acha yala di bengin la ban yala persya yo setan persya ki bor jong ka jingdom ka kitab Israel nang sampusau ka khats ka bakhan nyo ko ka kya boro bal ta persya pa kan mentoy ban yo klik boro yang persya pa haga jingbichar pan penrem kan ne ka long ka benta ki syakri utrai bat ka hok jongki ka bananga ong utrai ka jar boro bal ta persya pa kan mentoy ben ka bakren ika Syiem ka bakren yang ba pi ka balang ka khoi ka jong utrai kan nong le kurem ka jong utrai mangaba na pi ngire ka ta ka Syiem ngire ka ta ka Jerusalem matma ngire ka ta ka nong le kurem ka jong utrai bangin long kay brew ki bangit ki baklan banyala ka persya ki bor jina jingdom nakata ka tao ka Kyntiewbor kong to king ya ka jingking atya ka jong ublay baro ndai ka jong rojuno ka jong ublay ngin king ya ka jingking atya kini ki nyotli ki point ki ba kran ha ka klimat kini ki atyar ki jong utrai bangin ki bangit ngin Syiem haladi ya ka bangin ngila banjok persya ki buita ka jong setan hani isno to ko blay kwa ingi we piwe ban dom kinang job bat bo utrai udan hakalen ga jongi hallelujah hallelujah rakik ti strong hallelujah ukhat ingi ban long kinang job kap long suit bang pule ya ke kitab jingpan ba kemalak kermene hak jesse berakang nyau tali ki balang hak kitab jingpan ba hak lanong ka ba ar kan khot ka ba nyau ka om ha uta obajam dan khot ka ba khat wei ka om ya uta obajam hak wei boy ka balang la ka jam nyau sin om hak khot ka ba khat nyau om ha uta obajam ka ba ar fun re ka om bak uta obajam kalau nong ka ba lai ka khot ka ba san om uta obajam dan khot ka ba khat ar ka om uta obajam bakat khot ka ba ar wei om uta obajam tang obajam uban yo ya ka bainong tang ubajok unyo ban rum habneng tang ubajok unyo bam lo ding ka jingim tang ubajok ken unong sha uri chi ka yen utrai puli ki nyo tali ke balang ba sung tiang hadu kata kata lagi dan lagi jong ka jingduna utrai udang ai ka la kin ka la ka bom ban phash utrai ban aji la ka jong ka jingim ban ngi ba snow tho e ka ne lada ngi long ki berki bajong ngi yo balai badusrai lada ngi rem ngi nam yo satya balai badusrai ngi song tho hang ngi da kam madan tma ka bakrao e ke jim ga janga jompi man la kasi badu chisu ukran gospel mathias no apusal ke khot ka khalai kom hanai jaru bari ne hado ka bakot utaken ubanya lagi tak ko ye ne hado ka bakot ka mo tma hadin ka tma hadin ka we pat ngin haban yele man la kasi man la por persya ki bod da jingdom bat haban yele job ndai bangin tiano ni yang scam og tin joble habala det ki baro ban yang scam bat ngin up ya ka por ka jong utrai bat ngin yai ne bat utrai
haduk bakot tang ki brio ki baklan kila banyai ne haduk bakot tin namar kata dengan Syiem ya kena ke jingking atiar ke cukup lay paro bar kemangal ong mene ban nginamla ban king ya kena ke jingking atiar lamda ngidani Jesus Christ haga cing ke jangi bat haga ne ke jamet nan khot artli ke jingkhat snap ha artli ke jingkhat bat ke jingkhat ke ban khong kalong komo trai la pasiang ke janga ban khot na bong ya gitu kibre ke bampat dan ye ujisu ki jengga jongki bakin wan ban breng ye ujisu pimi da ka cakap ma pidan pinwan shri shakman yang hane khman ngin yalam ye pi ke jingduai la da pila prakat pila usan na do mane syapang kata hasyong pinya pedang ya ke jingking atiar ke jomblai baro pidan kam shua ya utrai jong kita kitia nang ba pila ban yo ya ki pinking haldi Wal utrai ukwa ban penim hagane kami. Idan shibon ke dan hangi utrai ya thop yanga. Idan shibon ke brik na padan ya utrai hakachin ke joki. Dan shibon ke brik bai katan jing sil tho kitab ke jingim kan ne ke ka po ka ba utrai ongan penim ya ki la de ki kloy ban wan ban pedang yo. Ka gospel uyanis long ka ban kong ka khot khat ba khalai ko ka ha ki tik ba pedang ni u hakitu ula ai ka bo ban ki khun ilai. Kata hakita ki banget haka kerteng jongu ki banget haka kerteng ke jongu komong jisu banget bame la patem ya bame lo no patem no suspa jonga ki belaka ona ka snam lena ka mon ka lo na ka mon ko bre henry na obre haka klemat bagi priang yo jisu no patem bashimen ka dei ka ta ka klemat ke balapan kaya ni siya ka hima ka jongu bre ona ka snam Lena na kaman ka do, lena na kaman ko brio. Iwan siya na kapertin. Nakasnam, na kaman ka do, ba na kaman ko brio. Hindi ban kash kay majong oblay. Lakake, da ka ba yosno, ba yosno, ikakchin ka siyang oblay. Ka chingay ka dya, da ka ba yosno, ba yosno kakchin ka siyang oblay. Habi yosno kakchin joblay, isno to, yaka jingshisha. Ba da ka ibang ide bande, ikloy bande, ba da hamtakin, bang yo, ya kecil pening, ini sudah jenduai. Hallelujah, Bapa Yesus. Hallelujah, bensimakun. Hallelujah, hallelujah, Jesus God. Hallelujah, terakhir ke jamit. Terakhir ke ega pemimpin kerana ke doa ke jona. Pemimpin ini ke mensiam hal ke jamit. Khat terakhir ke kalimat ke sepeng. Khat ke kertang iki ablai jona kin yang dengan jaga sang ke joki. Kin wan shiri syakmat ablai jona. Ban ideal ke jona ke jingem. Ban dan yang mereka nak pernah meshmet kan jile rai. Nalala kile rai terakhir. Kecil ni mereka aku cuma rai. Ban play ngakmat kibril. Ngarungan leranya pelayu hakmat ku bawah beneng. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. One kita sol ke sol ke jingkat ke jengoblay. Kurang beneng ke pi hal dengan jamin. Wangan belanja pi yang nak jaga ke pidan. One buat sini hakmat utran beneng ke pi. Try ke buat ke ambil. Ngin penwan orang ini dengan syadri jangi. Ngin apa sekarang dengan kami. Nama ki buat ke balik pai. Saya lagi jangi senang kita tahu jangi. Berkalam ke buat ke balik ke Hallelujah. Musim jumlah. Ukhat ke pihak dengan kelima. Utip apiran hantu. Utip bersyukur baik kita yang cuci lupa ke kitab kerjanya. Yang cat. Nak cakap apiran. Yang cat nak cakap apiran. Ngan apa selan? Dan pikuat ini macam pening yang keluar. Bila pedang kami berkat yang kedua. Berkat kami dengan way. Kalau kita ngambil oleh siapa yang ngambil sedujak. Datang arteli dijaga. Kawai-kawai yang hak pandai. Lalu jisu udah nak jam ganjongi. Lalu thoi dengan jongi kita ganjongi nilai sebenarnya. Lalu shadow job. Wai belakan yang ketinggal culit bangsan uji yang long. Ketinggalan nyahat bagai cing dan lihat ngalong hantam. Cunam lah cunam kecil kajang ulai. Lalu bisawi dengan surga jumut raibu angkokon. Ngakwa ban MFP. Ngakwa ban IFP kecil bang cumbat hagan ke kalimat. Yang keluar dengan jaga berpidan. Wan hagan ke kalimat usaitan ubat FP. Usaitan ong Bila dan masyarakat tapak kebalang. Atau semua tu yang di wilayah ajak benem. Snap ke surga jumut mesin jumut raibu ke kalimat. Depend on Lord.
lagi jong KYNTHEI ban rai me long khoi me long ba